Oh, haga jingi day bat ka public hearing ka bala pelong mata kesni hang ni ha Shnong Tong Sky da ka Mikhalia Cement Limited di nakaliang jungi kum ka Voice of People Party nilayo ya ka jingjor nakaway na ka sengsamla ka badon hang ni ha po Shnong Waijer di nila yarai da ka way ka jumut banle simenta halor kani ka jingud jingnam jungi paiba ka bakili yaman di ka ba panlengo bat ka ba Penskeusi yang ini kumkinong elam jong ke parti banjo i ya kani ka jingjia ka ba jia mentag singi hang ni hapo thang sky ha ka ba ngi lawan ban ya ajimut kat kum ka jingkhot ka ba gila pen bana gi kot bor ban ya ajimut haji de ba kani ka jing pen he ya kani ka simen bat ka klika plan jong ki tenang ngi lawan ngi lapan ban ba ki la khang lenti de ki pulit di ngala persang ban ye kren bat ki pulit tengi la yo rung sepo di habang ile yo rung sepo ngile i bakani ka public hearing kala jan sedang hamar bakani ka public hearing kala jan sedang kini ki pai nong snong ki bagentup ye kacir pi thang sky bat wa ejer ti kile yami pai ba hangta kala don kani ka jingi kulmar ba shkai ba ile ka ba ngim poi berkat bakan jia haba kini ki nongelam jong ka district administration ki don hang tu ka police department ka don hang tu ndrei ka i ka ba i phla menta ski ka long ba la shu bom la shu tit la shu ai tear gas baik dumdam yiki pat ba klem da ai kanu kanu ko warning klem da ai kanu kanu kata ka jing maham kena bagi pat ba kinia pral ni kanu kanu ka rukomro ti kat ba ngidang ye don tu badan ba kalaya ka tu ka jing pen pra te kala pulom hang tu ti ka pas si kini ki district administration but kini ki company kila ya sikawai pat ka jaka kabakila de pekrek ni tiba hakano kom ki ong apo community hall hakata ka por ni kwa hiban irung rekim sha digila ong ya kini ki nong ki kam jong kani ka sengsamla sport club badon hang ni bakin ya lirung ban skeu halor kani ka jing thmu ge jong ki nang ta ki don ki nong elam jong ke si ki bala lirung dei kendit ka bangin yang ya don sabar kila sha pen mi anda kila sha pen mi ki syatit ki sha martan di hadu ba ngam sngau la shu ban ong halor kani ka jingjia ka bangi lap mata ski di ngi na liang jong Voice of People Party ngi dang wan mata ski tang ban aji kershan ya kani ka jingya ki jong kini pat ba nong song snong di habangi lap ya kani ka jingjia ya kani ka jingle donbor jong kini ki semen company harangkat bat kini ki harangkat ka police department ka district administration kala pen bitahari ni kum ginong lamro di kani ka jingle donbor thombor jong kani ka labanong ka ai na ya ki pat ba community ngim nom laban pedang ngin song klik ti haga jing shang ngidang mut ban lej hai tang ka suggestion ban pes thu ya ki pat ba ngre le ka government kamsim kia halor kani di ngi na galiang jong ka party ro ngin haban hin sim tange debat sakawe ro ngakwa ban manjur ba habang 80 ya katu ki pat ba 80 ya katu ka public hearing ka bala ong ban pelong hapo medan football tiga tu pat ka jingelang ka baki khot hang tu po community hall ka tu ka bangim la ban priang namar ke hang tu la don tang ki bahayi ngasem jong local director nang ta don ka tu ka ningut ki ba kershan ndri upat ba babun hi ngai i ba ki pat ba narpu menta ka singi kilemi irti haga ban persya ya kani henrei sniubok ban ong ba kumbanga kren hang te hapo medan ba kani ka jing sim kabu jong barjela haba uyolat ban thit leni ban pendon kam yangi upani sok pramangi namar ka jing si ka long ba ngalalap hida lagi jong ki cibun ki khon samla ki babu ai mentang ski balai ki bu ai nah kini ki laboro si tayo lapsa la peja la ai ka pisa la kring ya ki ban ai kata ka jing kershan ke ba ki tu ki pat ba ki kershan dei da ka jing mus ki tu joki menni ki volunteer ki ba deng ki tu ki batch hadin bakilio osngeu ya kani ka jing kren na kaliang jongi ki babun ki la bret ki tu ki batch tinga i hang ni ba kani ka jing yo lat ban pelong ya kata ka public hearing da ka batumbor di kani ngin le ya kendo ya ka MSPCB ngin sa ai da kata ka da ka jing maham ka batenge baya kani emde ban penurlong namar ngila pen kre ya ki jing tho ngila pen kre ya ka jing kren ban ai ki suggestion ki views ki opinion jongi ha ka jing de bakande da kile pat ki pen ipat da ka bor kum tu te kamut bangi kinong persya bangi ki bom skewi hap ngim don hokse ban bangin kren namar upat ba hang ni uyeng da kanong rim uong to ngila don ngila yo ngila menjur meswa ka tu te mat kan ne tangkat ni nai pen he su namar ma ngimla su ban im tang ya kani ka bala don mla su galak ta ya kal er galak ta ya ka galak ta ya jing ko jing kya jinong song chonong shani
Timangi pan kum kibapay ya ka distrik, kibapay ya ka imlang ka saalang. Ngimla su ban susngam. Ya kani ka jing uding nam jing pajba. Ti kani ka jing yo lat. Jong kani ka kini ki company iban pendon kam da ki briu ki jong iban pen ya show pramengi kaningin hapit bah ban ngin haban aji hikai baru ya kini ki nong chong suno digi kitang bakinom syaila maklah kata ka bisa mending ala ila kumba kala dai ka election kala don ka kalian persya bar kalian kersan bar hangkar ka don kata ka jingya kawang bisa ka jingya thit ka jingya di ki briu ki bompoi perkhat ki baju syai meriang ki baju syai jat benriu menta ka singi ipat baki don pat hakaliang baki kersan ni kini company kai ka ground juki ban keren ya ka wall environment di ban keren ban penai besar ka meriang mo haba menta ka sipat ngimi sikemat ban kersan ya kini ka expansion ya kini ka top sem cement tinggal don ban nongtang kini ni nagaliang joga voice of people party kada hero tangkap tang kini ka party ka banut ban keren kum gini ki baro namar ki wei ki party pipe kim junut ban le simenta bad upai ba nagamenta ka jingmentoy kayap ka imjong pai ba tena kata daw ngi kum ka voice of people party kada ka suru pai ba namar kani ka sinong wa ejer kibabun kinong sinong kani ki persya tang dia da ki ba kersan tengah yoi baki nong elam sinong ki barim nang tena po chirupi nang thangska nang nina po wa ejer kani kam dai kasin ka ba arba ka top sem ka atem ban pelong ye kani ka public hearing hendai hakini kinong elam sinong ki ba menswaki kentai mardor tekam yo lat hendai masin yo nong kam kini ki batmai menta tegala don ka ka basen ka bangimla bantim tikila aino ye kani ka NOC na kamentaban le expansion tengah don banong tangkane bah ka MCL kamdei ban penlong kum kini ki hearing lada kamla ban pelong hakata garukom ka bade da kalenti ka basu kubasain da kay thau kulmar maki kumne kalong ka ba ban ngaku ban kren sha supai ba menekat bang adang yeng ban kirang ba sinong kay ka bas niudur kalong ba way local director kebangan sim ya ka kerteng jong artan udai ma ponsi harangkat kebakat bang idang ye hane uai ya ko hukum ya ki kena sinong ki bakersan da ka ba ong ba lada kitay ki bawan persya ki mut ban thau kulmar ni ki mut ban huri hura dei ban ye shobe dei ban ai be yaki gila bat ki ding bat ki gitar haktu kani kadai ka kala long ka plan kadai ka bala manglupa ban pen kulmar makim dai bangi ki ba persya ki bawan pen kulmar mene dei ki tu hi ba kersan ndak liu i ba ki babun palat kini ki ba ai jing kersan ki thaulat pada kumwei ki pen mi kulmar hingi iman ne pai ki hoi ki he ofsar pulit haga jing sha ki la dei ban ai jing seng le mo ba ai la chi chach kum tu kumne da kamel la jong kin kura kin sho ye ki riu kin thai ye ki riu khna ye ki riu samla hatu kam maki ki babat ay ka ai ki la ban chu pen kin ai ngum tu dangi ngi bakla ngi le ki kena jungi ki ong bakisim ga ti hai le jong di kum ni ngi mla ban pidiang ngi penrem jur ya ka police department ngi penrem jur ya ka district administration bakum ka wei na ka bor ka bapait ya ka ni ka jing pelong ya ka ni ka public hearing ban ngi da apil jur ya ka ni ka Meghalaya State Pollution Control Board bahkan nom pidiang ya ka tu ka jing elang ka balong hapo jong ka community hall namar ngimpat yo banai karkam ka tu ka jing karkum ka tu ka notification ka bagi ong ba la ban ai ya ka ni ka suggestion ka opponent ya ka opinion la ni ya ka jing percak mentah ski andra ngim yo la habang ngim yo la ngin hablai be setai seslong ngin ya khot ya kini kinong song sinong na po nang ni de ngin salai ujor sa setai sa office bodom jong kani ka boot ban sa ka wero nga kwa ban ong kumni ba kani ka jingile jungi parapaj ba kanong po siya kan mi ka jing usam kan mi ka jing skosi habaya kani ka kam la de kinong mi khmat jungi kisim kia upaj ba ha ban mi kumni tenga apil ya kinong mi khmat jungi do RKMLA nang ta ki MDC badon ba pe ya kani ka than maki ki dei ban kren om ki paj ba ban yami namaru paj ba daw mi te pi fisnga tu ikan don hi ka jing bom ya be ka jing bom ya rinti tena maki ki nong mi khmat ki sim kia ya kani tenga ngai ba kan long ka ba be na kerpa di ki bakin yeng na kasur jong paj ba henang ba ngi ki paj ba ngin yo ya ka jingeda na ginong mi khmat jungi tengah don tangga taban ong na galiang jong voice of people party ngin ye don bat kini ki pai ki seng samla bat kini ki rang ba kilong pa na gani ka thai narpo ban ya persya ya kani ka jing temu ya ka ban penhe leni ya ki wei ro ki cement company ki banang wan thamai ngin ye persya ngin malat so katu kalabiang enough is enough no expansion no problem laki ai more expansion more problem will create tanggatai tulis sibot